U Area Commander Jong Kasengking atiar Henyo Trap National Liberation Council HNLC balaken bean ulawan pendam no iladi hakmat ki pulit ha Eastern West Khasi Hills ha ka arpusantrik Rempang. U Samuel Watlang Pak Sentiu ya ubala batai kum uwene ki dekat Bashirham ubade nakasnong umpo win ulawan pendam no iladi hapo Mairang Police Headquarter ha ka jingadan lang ki bahyeng hasam ki no ngalam shnong bat ki hep pulit ong u Assistant Inspector General of Police ha ukurwa ha ka arpenyotrik Rempang. U AIG ula ong ba la suba jorba Samuel udei ubudan kti ha ka jingpen betai bom IED kabala jia ha ka kendai trik leber arja pesau ha janjaka yeng bas ha them metor shlong na lor ki weipat ki jingja. Ha ka jingto oken u Samuel ula pla ba ma u ringkat ki dekan ka HNLC ki badan ha Bangladesh kila persyang ben pendung dekat ya ki samla syakaseng hai kini ki arsenam baladam. Haba pensyong nongrim halur kani bat ki weipat ki jingyo jingtem ki pulit kila register case bat yo ban kem no ya arngut ki suba dekat na sning. Ki pulit kila hu bagi ni ki arngut ki dei ki belasyak suba dan kti ha ka baya dei bat ki jingbu bom IED hayo sning kabla jia ha ka kat artrik risau arja pesan ya ubala lap bat penduk no da ki pulit. Ki pulit kila syemi ki sin jam ki badan kam kat kum kaan bat kat kum ke polisi pendam white jong kasor karjela ong u AIG haba penkesan baka jingto okin kadang yai beteng.